Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Shillong Citizens Forum kala pentip bahkan dan ke jialang kerke jangka peace loving citizens of Greater Shillong kanong lasai ke sengi ka arpun riu ter uyayong arja pesan hakapor riu je janmiet ha Shillong Hindu Dharma Jagannath Mandir Auditorium Thana Road Shillong kani gande ke jialang bani keren halor ka jing her ma kileno haka arpu arteri uyayong arja pesan ya kinong jengok kai ha Pahalgam kapadan ha Jammu and Kashmir ha ka ba arpun riu ngat ki beriu kilayam kani kan dairu ke jingalang ban penkre nak mentaki program haka arpen nyau teri uyayong kaban sedang da ka jingthang mombeti nadu kapor san hadu nyau beje janmien hakmat jong assembly building ha khandailan ka Shillong Citizens Forum kala kerpat ikitrai dukan barwa ban khang ye ki dukan jong ki da ka mon sokobha jong ki hi haka arpu pratri uyayong arja pesan kum kadak ka jing persya ya kini ka kampen triem kileno ila kerpat rui kirang ba snong ha Shillong ba ken kerpat ikinong snong ha kidong kithan jong ki ban khang lut ikidukan kini kun hon kan ajing tho sho menteri rang badu kariu Narendra Modi lengba menteri rang ba ka jela konrat ke sangma ba ka sarkar India kan le da ka penting e ikile no ki bale kini ka kampen triem ka bashir khai